Ha ka jylla Meghalaya, kat shaba ïaid ki paidbah ki sngewthuh beit ïa ka jinglong jong ki surok, la ka long ki surok shnong, ki surok PWD, ne ki surok National Highway. Lada phai sha East Jaintia Hills District, ki paidbah ki thmu bad ki bitar ïa ka jinglong ka surok NH6. Lada phai sha Amlarem, ki paidbah ruh ki thmu ïa ka jinglong jong ka surok two lane namar ka jingshna tang dep jong u contractor. Lada phai sha ka surok kaba neh sha ki thaiñ Mawkyrwat ruh ki paidbah ki thmu. Lada phai sha thaiñ Ri Bhoi ruh ka long hi kajuh. Kane ka dei ka surok kaba don ha ka thaiñ Dulongnar bad Umdihar, ha kaba ka company kaba shna ïa kane ka surok four lane kaba don hapoh Ri Bhoi District ka la long pynban ka jingwit ïa ki paidbah kiba ïaid na katei ka surok. Hangne ngi lah ban ïohi ïa ka jingwit jong ki mawria, ki shyiap, ki maw, ïa kaba la buh da ki bun bun bnai ha katei ka jaka khlem da pynkhuid lane khlem da weng. Bad kane ka la long ka jingsahkut kali, ka jingwit ïa ki paidbah bad ki kali kiba ïaid na katei ka surok. Kane ka long hadien ka jinglap jong ka seng HYC Nongpoh, hadien ka jingujor jong ki paidbah ïa ka jingwit palat katei ka surok kaba wanrah ïa ka jingsahkut kali bad kumjuh ka jingwit ïa ka leit ka wan. Kawei da kane ka surok ïa. San. To na ka liang ka HYC Nongpoh Circle, ngi katba ngi dang thmu ban leit sha ki jingdonkam ki jong ngi. Te hynrei ynda ngi la poi ha kane ka jaka, ha kane ka surok National Highway, kumba phi lah ban ïohi shadien jong nga, ngi lap ha kane ka jaka, kane ka surok kaba ïa kane ka jaka la pynsah teng mynta da ki la bun bun bnai. Ha kane ka jaka na ka liang jong ka NHAI, ha kaba kim shym la weng ïa kine ki khyndew, ïa kine ki maw, ïa kine ki shyiap kiba don ha kane ka jaka kaba la pynsyrtok haduh katta katta ïa ki paidbah nongleit nongwan. To lada dei ha ka por kaba ym don ka jingduh kali lane ka jing accident, te lehse kan ym ktah haduh katta katta. Hynrei lada don ka jing accident, kumba long mynta ka sngi ka don kawei ka kali kaba duh ha tai shiliang. Te ngi lap kumba ngi la ïoh ban sakhi hi da lade mynne ba ki paidbah nongleit nongwan kiba pyndonkam lyngba kane ka surok National Highway kiba ym dei tang napoh ka jylla jong ngi hynrei wat na shabar jong ka jylla ruh ki mad ïa ki jingeh. Namar balei ba ka NHAI kam shym la shim khia ha kaba ïadei ban weng ïa kine ki maw, ïa kine ki shyiap, ïa kine ki mawria na kane ka jaka. Te kumta na ka liang jong ka seng, na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong u paidbah nongshong shnong hi baroh kawei, na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah nongleit nongwan, kumba nga ong mynne ym dei tang napoh ka jylla Meghalaya, hynrei wat na shabar jong ka Meghalaya ruh, ba sngewbha ban weng noh mardor ïa kane ka khyndew, ïa kane ka shyiap kaba ka la pynlang ha kane ka jaka khnang ba ki paidbah kin ym syrtok ha ka leit ka wan. Kumba ka la jia mynta ka sngi kawei ka kali tourist, uwei u driver bapli ka la duh ka kali jong u. Namar ka jingduh ka jong u ka la pynsyrtok ruh ïa ki katto katne kiba ïaid lyngba kane ka surok namar ka jingblock, namar ym long ban ïaid na baroh arliang, hynrei hap ïaid tang na tai na shiliang. Te lada jia ba ki duh ki kali, ki kali heh, lehse lada ym lah ban weng, lada kim lah ban weng ha ka por kaba biang, lada ym lah ban weng noh marmar ïa kine ki kali, kan wanrah ïa ka jingtkoh, lada kan wanrah ïa ka jingdheng kali ha kane ka jaka. Kumta na ka liang jong ka seng HYC ngi kyntu jur ïa ka bor peit lane ka bor kmie jong ka NHAI ba kin sngewbha ba kin weng noh ïa kane ka jaka, ïa kane ka khyndew ka shyiap, ïa kane ka maw kaba la pynlang ha kane ka jaka, khnang ba u paidbah un ym syrtok ha ka leit ka wan. Biang mo.